Ke National People's Party Mawthadraishan Block ha ka khat sau tarik unailar hajar arpusan kala yo ban pins kem ya kinongkit kam jongka bat ha ka nikasngi kala Aiti ru ya ka ambulance sya ka seng samla Nongkasen. Kani ka ambulance ka day ka bala ay do Menteri Rangba ka jela ukon rat ki sangma ubadai ru National President ke NPP. Ya kani ka jingelang la penlong ha ka office trekam ka parti kinshi Mauria ha ka bala pins kem biang ya ka kong bio linda lingdo nonglat kum ka President ke NPP Mawthadraishan Block. Shu lapen pau ba ka kong bio linda kan day ka kertong ka parti ha ka election MLA hajar arpupra. Ha kani ka sngi la yadon lang kinong yalam ka NPP na Eastern West Khasi Hills District bakin ya uba Nathaniel Marsyang Bay uba Spailen Nongrum bat kiwe kinong kitkam na kisnong paper haringkat kinong kersyan. Ha kajing kren ka kong biolenda kalau ong baling ba kijing ay sngob ha Menteri Rangba kila yo man Pdiang bat Aiti no ya kani ka ambulance kabanlong kajing syakri na kabenta ka dong kathan bat ka constituency baro ka way. Kajing ot ya kani Kyrwoh kalong kadak berpelat ya kani ka ambulance ha kani ka si ha kani ka kapsal trek jong nai bus ar hajar arpusan ini nakalian ke konstitusi kejingi ke blok kejingi nilai yok Pdiang limba ke Chief Minister CMSDF scheme dah kejing ai semua ha kejong nong yalang ujong ka parti kejingi berdiri Chief Minister jong ka jela kejingi secara konstitusi kejingi bat kam tam ha ka bangin yok ban IT secara seng samla snong jong ka snong Nongkasen banyok ban penyat banyok ban pendengkam banyok ban pentrikam nang bagani ka ambulance kan long ka jing syakri na kabenta ka dong kathan na kabenta kinong snong na kabenta ka constituency jingi borok kawai kena kalian ka jonga nasimni kani kala ban ai kublay yo Chief Minister ka jela ka jingi bala ai kluit mensim lingba ka Chief Minister scheme sha kinong Mawthadraishan ya kani ka ambulance pat nasim ru ya kani kala ka jing IT ka jingi ya kani ka ambulance sha ka seng sama snong Nongkasen bakani ka ambulance ka bangi nila yo ban Pdiang bat ka bangi ni yo ban pelat ha kani ka sini kan long shisha ka jing ku ha ka bakan ai ka jing syakri ka bobiang tam na ka benta kinong snong jong kani ka dong ka than ka jingi bat na kenturu ya ka seng sama snong ha bagi yo ban IT ya kani ka ambulance syapi kinong yalam snong ki seng sama snong han te po Nongkasen bapin sim ya kani ka ambulance ba kadai ka om dei bangi shuyo ndai ka dei kata ka benta ka bangi ni yo ban long shisha kata ka bor bangi ni la ban aya kata ka jing syakri ka biang tam na ka benta ka constituency baling ba kani ka ambulance kanong ka jing yarap na ka benta ki bapang ki bashrong ki dengkam ya kani ka ambulance bat ngaken tu ke yipi ka seng samla snong basmob ha ban ri ban sumar ya kani ka ambulance kum ba kadai ka tiang jong jong na madando ngata ka ski ha bangila IT ya kani ka ambulance syapi kani ka ambulance kala dei ka mar ka jong pi ka ba pi pinyo ban pet ha ka ba pi pinyo ban pendan kam ha bat ai ba kani ka ambulance kan long kum mangala om ba kanong ka jingker ku om ba kanong ka jingtem na ka benta ka Mawthadraishan constituency ndai lingba ka jingran jong kani ka ambulance bat lingba ka jing pendan kam ka jing nang jong ka jing pendan kam jong pi ki ka seng samna snong kanong shisha ka jingker ku ka ban ai ka jing yarap kaban ai ka jing syakri na ka benta kani ka dong ka than ka jingi borok kawai bat kengya bu sa shisien ka ba pi playo ya kani ka ambulance smubha ban tray smart ban long kita ki basmat ban yo ban pentray kam na ka benta kani ka ambulance bakan long shisha kala akala jingyarap na ka benta jingi wi lang borok ki ban yo ban pendan kam ya kani ka ambulance bat sa shisien pat na ai play na ka benta Chief Minister ka jela ka jingi wala yo ban ai smubha sha ka constituency ki jingi ya kani ka ambulance bat kumju ru na ai kublay ye ki kinong yalam jong ka party ka jingi ka ba pi yo ban ya don ringkat bat ni ha kani ka por ha ka pengin ban pelat pat ba bat pengin ban IT no ya kini ke ambulance sha ka seng samla snong Nongkasen tetang kini kita kien ke bakhanjat publish bun na benta jong pilang baro dengan sim ni kani kala banyo ban khap yo wi uruk ban bat na jing khap ko jing Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lan ni ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya